Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jingbam bathiang. Ha ka pan nga la ai ghee shi shamoit. Kane pat ka dei ka snep kor kaba nga la khrud hi mo. Te phi lah ban thied da ka packet ruh sha ïoh ba la pynni lypa. Te sa king kumne king king haduh ba kan da la kham kylla rong em. Te ka ding ngi dei ban ai medium, ym dei ban pynheh. Peit kane ka la kylla rong ka la long. Ka la dep nangta pat de kane ka dei ka dud ba nga la ai utu u saffron, kesar. Nga la khleh kesar khyndiat, sa ai katu ruh shiteng bowl. Sa king haduh ba kan da la kham rngat kumne. Une pat de u dei utu u milk powder mo, katu ka dud powder. Te nga ai lai packet, phin da thied tu i barit em, ai beit lai packet. Phi lah ban ai shini ruh khyndiat, namar katu ka dud powder kaba la thiang lypa hi, te ynda phi ai shini te ai tang khyndiat. Te ber lang une u elachi powder shiteng shamoit, sa khleh bha. Peit da ka la long kumne em, la rngat bha tu ka dud, la long kum ata, sa check kein. Peit sa shim khyndiat kumtu, peit check kumne da ka la long kum ba la lah ban leh kum ladu em, kam dam bit eh, te la long. Te ngin ïa pynlip noh ïa ka ding, te ngin theh noh ha ka pliang ba ngin shna ladu. Shuwa ban shna ladu ngi dei ban tah umphniang ne ka ghee ha ka kti kumne mo. Da phim tah kumne pat de kan sa dam bit ha ka kti. Te ngin sa ïa shna ladu kum ka shape katba phi mon. Phi lah ban ai ba kham heh ruh. Nalor pat de ngin sa ai utu u snep kor ba ngi la dep khrud. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.